Haduh 18,442 ngut ki samla pule ki la ïakhun ïa ka eksamin Common University Entrance Test, CUET, 2024 ha ki lai tylli ki district jong ka jylla ba la pynlong da ka National Testing Agency. Haduh 8,535 ngut ki samla pule ki la ïakhun ïa ka eksamin CUET ha Shillong, 4,269 ngut ha Jowai, bad 5,618 ngut ha Tura. Ha East Khasi Hills ki don haduh 11 tylli ki centre na ka bynta ka eksamin CUET, ha Jowai ki don hynriew tylli bad ha Tura ki don 10 tylli ki centre. Ka NTA kan pynbna ïa ka result CUET ha ka 30 tarik u Jylliew mynta u snem. Ïa kane ka eksamin CUET la pynlong lyngba ka online bad offline. Katba ha Meghalaya la pynlong ïa ka eksamin lyngba ka offline. Kane ka long ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla ba kito kiba kwah ban dang bteng ïa ki jingpule kiba kham shajrong ki hap ban ïakhun ïa ka eksamin CUET.